Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ki Noilam juga Khasi Students Union, North Khasi Hills District Unit, ringkat lang bat ka KSU Umsning Circle, haka kat pratere ujili arjar arpo. Kila hiar sikishdong Samlem kabadan Haribhoi District, ban kene rekilat jingeram. Bat hakajuk por kaseng kala dawaru na sorkar jilla baka depan siu ya kabailut kesan ya uparat wadang haptia pang mentah Dr. H. Gordon Roberts Hospital Shillong nakaliang joko seng hapo kaji alam jo presiden ba Ferdinand Kharkamli bat kinoy alam joko Umsning Circle kila ai jikiram syaki nongshong shnong ka Samlem do khau upan upiat bat udai ha kabala sakhi lang ru da urang ba shnong ka Samlem uba arstun lingkhoi bat ru kiwi kinoy alam shnong kibala penpau ka jing sungo e ka KSU ka pradani ka mensi manirap lem ki pai banong shnong kibala mat ka jing e nakadaw ka jing jai uparat akne ka shnong Samlem ka eru ye ka seng bangin nak por bangin let yarap shaman ka shnong andre di kibor baret lumba jing pembet baro ki para khot jong KSU ko ri hoi ila ban ai indi jing ai baret kam tambe ka jing kam kerki kane ka por ka ba hitu kisi la Pentip ya kasinong Samlem berkumju kasinong Bamarjan kum kata ka containment zone rei don bok ba ublei nong bo nong thau udang kurku nadu basdang hadu menta unne ba udang plat yangi naune uklam jipang COVID-19 rei ngaso ban ong pat ya kaban ai kublei ya phi kenong ilam sinong hilala ban penbek peneliti ya kam sinong jupi kamtam ikini kisngi ke ba hadu kata ban penbet lembar ba undon stock science lemba ka darbar shnong lemba jongi samla tremon sobha bangila ban ya penbet lane le kumno ban penja ne khanyang jupang henrei kabolong ka ba sultanat pat hadin ka jing ya ut ka jongpi lemba jong gini ki perlok lat patai kubor mayu lemba ka Batisi TV menden so menai kublai yang Honorable Health Minister jong ka sarkar jongi bolon mi brand sini kisnong jopi menai mensim lang ngaptip ka long kumno ka meeting in reng so menai kublai yu kinong kikam jong ka district hi borok away ki blon phai pat sya ka kisnong jopi la ka long ka ba jiwan ka juki ka ba hadin kami kita ka report ka ba bakala jong i parat ibrang don mentahang teh po hospital Robert tenga so ban ong ba kani borok ka jing penbet kalong kum si benta ka jing ka jongi teng ni layat kalenti ka ba suk hanrei ni poi ka khep ka ba ki jenjar bangim tip su se ingin phai ne ingin yo jirap kumno ngin ya penbet i kam snong kam thau hanrei kani borok ka de jing tunju si benta ka ba kum ka snong kadang lak ban kiu lada syubu lada jia kum kane hengi kemas kem baka namdon kum kane ka jingjia hadin habut bat ngaso ban ai kublei ya kinong trekam nadu napo ka help nadu napo ki volunteers jong ka song seng samla ki jongpi ki blai i lemba kilat patai kubor bat ka jingjia denti nang ni ka ba kida treshitom klem kano ka jingsiu ngamla ban kentho ya ka sarkar ngamla ban kentho ya ka hospital ngamtip iru ya ka jingsya ba hae da bakala ban penmi ya ka positive case jong iparat henrei ngasupat ban kentho ya ka bam gadi haba phiong ban khang la kalong khasausi la kalong sibnai sosi kamdon kanu ko plan kaba kumno kini ki nosuk snong ki ban shong sa haying klem ka bam gadi klem ka dawai ka daship kata kawai ka bang asusi kamdei bakun tho enre ga kuntu sya ka bor sarkar ka bor district balada shubu yo jia biang kum gane sobha ban yabu ye ka plan ka ba kumno khila banai jirap hoi ka jirap jungi na kaseng hakine ki phrak naisi ni khamyo jitip e ba kamdon kanu no ka jirap lumba jong ki borkhmi borpet henrei hadin bangitip
nakliang jong kinukit kamu po Umsning Circle kila ay jumut ba kabhangin wan no man ay jirap